Kuble pi baro na kaliang kadurasyon kendra shilong ni pedang sngobhai pi shutu kubor mentaga janmin. Shwaban paish ki kubor ki babanya ini pechwai ki mat bakongsan. Habban pensangi no ya baro artli ki dorbar jong ki dorbar thawan jong kari hakasian ka balai sngilinter halor ki mat jinge snam ha Manipur. Onjiat ka sarkar jila Meghalaya da kawai ka company ban pinyad ya kajing shakri ki kali kit nongpang 108 hakini ka jila. Sedang kajing yalang ka balay berkabakhat du jong ka kinhon G20 Disaster Risk Reduction Working Group hanong ba Chennai. Batpan kaipot menteri ka kot kakya hanani grims halor kajing keno jingle bom salia yalaki kamram. Ki kubor ki babanya baro artli ki dorbar jong ki dorbar thawan jogari kilayai beteng ban sakhi ga jing ki persha na ki seng liang persha halor ka daw jong ki kam umsnam ki blajia hadu mentamane hapo ka jala Manipur hakasin ka balai sngilinter kumta la hap ruban pensange no shwai ka dorbar lok sabha bar ka dorbar rajya sabha hapo ka dorbar lok sabha hadian blasdang ban shongjing alang biang sashisin hadian belapen sengi ashipor hakapor khatar baje minsngi kidkhat jong ka seng liang persha sashisin kilatur shakmat hakaba kilai perta shla barra laki jing tho berta kila dawaru bo menteri rang ba du jong ka ri Narendra Modi udeban aijing kren hapo ka yen dorbar halor ki jing jia haga jala Manipur ka sarkar jala Meghalaya kala pinkre ya ki jing dan kam baro ban jiet ya ka company ka batmai ban pinyat ya ki jing shakri jong ka kali kit nongpang 108 balanget ru bo anla ban pindap lut khat ya baro ki kam ki jam ki badan kam hapo banai nailor mentau snem haba kran cheki no pathai khubor hadian bladep ya kendu ya ki nong tre jong katnat shakri 108 imentri ka kot ka khya ikong April lingdo ila ong bakin sai kendu biang ya ki nong tre baro ho banai risau ban pinshai haki shaphang ga jinglong jingman jongki rukom jiet ya ki company Yamanta ya ka jing shakri 108 lapinya ya katnat National Health Mission jong kani ka jala hakajo ka porpat inong aibut jong ka seng Meghalaya AMRI Workers Union ikong Susan Lingdo ilaong bakiladap ban kerpat ka sarkar jala ban kampen kloy no kat bala hakaban jiet yakini ka company ka bathamai and so if it is September then we have about 2+ months to complete this procedure plus minus if any other things change during this process we'll be able to communicate again when I meet them sometime around the 15th of October. Let us see. I will update them. Request from our end to the government is that to kindly proceed this work a little bit faster so that every issue that we are having right now will be stabilized as soon as possible and we get to work without any issues in the near future. Kadorbar play perda jong ka kinhon G20 Disaster Risk Reduction Working Group kabalai hapo ka jinglong president jong ka ri India kalasdang hanong ba Chennai menta ka sngi kamami Mizutori kabade economic khmat ka bakerpang jong ka UN Secretary General for Disaster Risk Reduction kala aijing shakri hakani ka jingalang kala aijing kren hagani ka jingalang barkala ong baka jingpenmi yakani ka kunhon ka de ka sakhit satar ya ka raikut jong baro ki ri ki badan haka kunhon G20 ban kala no na ka ban shukran halor ka jingwan ling shop ka maryang shaka ban le ya ka badan kam baro ban lap yaki dauten rai jong kini ki jingjia Imentri ka kot ka khia jong ka jala ikong April lingdo ilapa ni ka kaipot no director jong ka Negrims hadian ba lakno ba we khuna asamla ubala du e la ka jong ka jingim na ka daw jong ka jingle bom salya ki doctor hakani ka hospital hinin ka sngi ublei Imentri ka kot ka khia ikong April lingdo ha ka snginin kong ilaya thu hakinong pathai khubor baidang up ika jubab nagani ka hospital hakabala ila banrap ru bakat kum ka kaipot ka bailayo pdiang kham hashwa ki doctor khna lani ki junior doctor but ki chief medical officer kila don hapo ka te hospital katkum ka jing sakhi ne ki parlok par George uni samla yaw bala tip kerteng ko Suraj Prasad Gupta but yu bala let yalam sha hospital ni grims kila yat hu ba kila kerpat jingerap ne ki doctor nakabentaw parlok jongki Henry Omdan manu ru ban sha score yaki jing kerpat sngolem jongki kabala penlong yu Gupta baun klat no tangshi tengpor Already
on duty that evening, and there were CMOs or medical officers already also attending to the patient. I don't know exactly what happened. In order to understand the situation completely, I have requested the director of NEGRIMS to share with me information on what proceeded to that conflict that occurred in NEGRIMS. Menteri Ketenat Puli Putih jong Jela Meghalaya urakam sangma menta kasngi ula play pajba ya Sinot College hati saw hapo ka sonong son. Yakini ka college la seng house nem hajar pulai bat ka penbiang ru ikilat puli kum ka undergraduate course ha ka liang ka art stream. Ha ka jing yakren jong usang ma ula penpau ya ka jing kermen jong bakani ka college kan la ban pen urlong ya ka jing khmi linti jong ki breu kani ka than. Haka joko por ula kentu jurya baro ban shim ya jingkat kli haladi ban penlong ya Jela Meghalaya ka jela ka bayaringkat kerdan kat kum kani ka jok ka bamenta haka liang ka puli ka puthi haka ni ka sngi play perda ya kani ka college lawan ban ya shim benta da bun ba ki breu ken thop ru yo nong ai but jong kani ka tnat puli puthi uba HM Shangpliang. The teaching of this word today is to inspire one another. I believe this synod, this college, this church, and its institutions, and every students will inspire the world in the days to come. Kaseng Voice of the People Party dang shen kala penlong ya kapurta kasula san himasima kabakhuit basuba barkumju ru ya kajing penrung riu record hashnong cleariat East Jante Hills District hakani kasngi lawan ru banya shimbentalang the president kaseng VPP uba Arden Miller Basayomot barkiwe pat kinong yalam jongkani kaseng hakani kasngi la ai jingkren ru hakipat ba nong ya shimbenta da Dr. Ricky AJ Singkon bar president kaseng VPP uba Arden Miller Basayomot Hakajing kren jong uba basayomot ulapan pawi kajing pair hakurukam happening ki breu jong ka East Jante Hills District barkito ki basang basa harilum Khasi watla ka rilum jantia kadon bun ba ki marpo khando Mentapat gini pe ya kajing long jing man kasin beneng hasulong. Kajing shit kalong 8.0 degree Celsius berkajing kreat kalong 4 degree Celsius. Kajing sengam ka hau kalong prapuar nak spa men step but new pupra nak spa janmit. Kajing hap slap kalong 0.r millimeter. Kala bandan kajing hap slap bamelumala hakikat tu kat ni ki jaka. Shwaban poi juga bakut jeng tup kubor sachisian pat ngini pet biang ya kimat bakongsan. Habban pensangye no ya bro artli ki dorbar jong ka yin dorbar thawan jong kari hakasian ka balai sngi lenter halor ki mat jing umsnam ha Manipur onjiat ka sarkar Jela Meghalaya da ka wei ka company ban pinyat ya ka jing shakri ki kali kit nongpang 108 hakani ka jela sedang ka jingelang ka balai bat ka bakhat du jong ka kinhun G20 Disaster Risk Reduction Working Group hanong ba chedai bat pan kai phat imentri ka kai ka khia na NEGRIMS halor ka jingkno jingle bam salya yala ki kamram ti parlok de kitu ki khubor ngila poi ka bakut jong ka thup khubor jong imenta ka janmit hadu bangi de shem biang bat phila shai ka sngi khuble phi baro देश के आधुनिक अस्पतालों से उठ रही है एक ही आवाज